Kublai pi baro. Ini ke video kalau kerpang hadu kata-kata na beta ki pradok ki prasnam ki jongi ki balong kita ki longmi ki longpa ki kun samlah. Namar balai kalau ke ke basosi ba ngiyai penken mau ngiyai penken dit beriu na kawai kapor sa kawai pat henry ki beriu ki jongi ki dang yai ngat hi hadu kini ki por. Bat kalau ke basosi ban yui ba ki beriu jongi kadai ka mindset ka batlot hadu kata-kata ka ba imat kadai ke jingkwa ban yosuk ke jingkwa ban yo bat kim penon kamsu ke jabing ke jongki ba klem ke jing tresitom klem ke jinglong tikna pinemla hiru ban ong ban kamai lane pin yo yaki ki haga ba idon iwe isamla i dang ya tu hanga haga ni kesni i ong ba ila jon ya ke company bat ngamtip haka dukor kom trikam tamahana kata ke jing trikam ke jong i kata company kala ai kala ai kamai hadu komba silak tang ba kata ka pisah silak kamla ban kredit ha agau jong i kayu i tang ha ka profile jong i ha kata ka let's say kata ka kerteng mo ka profile jong i ba ila jon hata company ko ong kani ke pisah jong pi silak tang ba ban draw imla hana pihap don kam ban tap lani don kam sakita don kam sakumne papli kwa am ban draw ke silak ai dah hadin ketukannya andalai persang ban kredit biang na kata ka pisah ka ba idon ha ka profile jong i ka ba silak na kata ka ba ijon company imut ban kredit sa akau jong i la kredit ailat i tang ar hajar andala dap kredit ar hajar hadin san minit andala cek ka gp jong i omla pli shu omla operate shu andala cek ka akau jong i la long thli empty don ne issue tingila so tu ang ne tikani kam dei kasin ka baningkong kani kadai kaban nakawai ka por sa kawai pa ngi juyai snang ngi juyai kentu ba ong ba wat jungo pa kum kini namar omdon kawai ru ka company ka banla ban ai ap klem ke jing tresitom kata ka dei ke jing kwa yo ke jing kwa bam bat hadin pat kelas sep bat syak bam kelah hang ni ke tutit ya ka jabing ke jong pi tutit ya ka selangmat ke jong pi ba ka jingbit ke jong pi ka dei ban herno si jengai nang ni skmat dei tang kita babun hakini gisngi lese piyo sngau hiru don kita ki company papi hapan join papin titiar lane ki company hana ki don gi products ki best ngam la ban jer kertan yang ni tambah badal tanga jeru ngam lele hiru ngam ting hiru kita company namar babun ki pala long langkenya nang ta hana pida join yang ta da pila yo ban tabriu pinyo kamai kata dai ni am ba pila ngat ila dia pidai ban hikai lang nam ta jong ki weiru ki pramarjan marpa jong pi ki perlok ki parajor jong pi wat dum long selfish ai ba ki wei kin yo jing kai namar belai utu nong penbit ye pi lane katu ka nong penbit ye pi ban jon ya kitu ke company lane hakatu ke company ka pidon madap madai magnesa madai wastage madai merat mereng I don't care tangba kitu ki pa pila jon ya ki company kim don jabing te namar ba kim don jabing ila de ki kwa ya piru ban penthli ke jabing ke jong pi te tangga kwa ban hikai pi ni ka long wat ngop yo pi plop wat ngop yuk people namar belai ngong ta kawat ngelakran ya kini mensua tamangan yai ban biang menta ki don ki kena samla ki ba ki mi ki pa ya ki ya ke buying ya ke buy school ya ke buy college fees mo bat kum ta ter pa spo ja kat sana ja kala dei ke por ban siu college fees papli syak pengop itai wei lei hadu pa iduk ban college hak tu harus nem tang namar pa ke jing bang pa ke jing tiang jong kita kidong pak join company haduk bapli hana pi join tang si tayo hana pi tap ya kani ka kam company hana pin tang si tayo pi kamai daki arlak lailak haduk kataru kinut ban ong pi yo kamai la pi join yang ni bapli utau kena college yo i bahaying hasem kia jenja u kemit lenti ba ngan yo kam na kum kata ka ba ngan sutrei na yeng ngam letrei hiru ka bangahap ban yo silak arlak si tayo papli ulah kendek ke mensim harta ulah ong kat no perlok ngan hap ban tap ya kan ni ong ta perlok tap kat san saja dang su para menne men step ke kemi bat ukpa ya ka college fees kat san saja sibet janmit ulai tap ban rung kata company kat san saja hadin stay ong balai haduk mentangam kempat yo ong ta perlok melayo tap briu kan nungut melayo tap briu kan nungut uang 4 yo briu dong tristem kan me
Tristem penyo rum briu kan nakadiang arngut nakaman laingut sangut sangut bapliu layat baru kawai ke sorsilong tang ba hakata ke jingyat jong u ban penbit ya ki briu namar ula bit ya ledi ban penbit saya ki wai ban ngep lang kom ngep mau usak bentiu kala hang ta ke ngi dei ban sotu te hau tau snam hadin si snam ru yo le siu su ya ka bai college jong u bat u haban pep kelas hau tau snam mudur pi hadu kata ka apot haban pep kelas hau tau snam habukut uklam yo sisnam ru uklam yo syu yang kata san hajar jong namar balu dei ba ki klam jabing kem kitu giba manga ma phi bala join le se hanrei ki briu ki babun ki badon jabing badwat mudur ba ki badon jabing kin ngop hanga bat hapi ki ba klam jabing namar kata nga kentu sa sisen hang ne wat ju ya lam baklai ki wei badwat ju persang ban penbit ban penop da kumne kum tai bapli ye kun samla hang ne po kajat bendeu jongi hang ne po gabri nyau trap wat jusim kaburu ya gajing bomdon kam bomdon jam dit bendeu nang sekmat wat nom sya lam bakla namar belai yo pi babe kelah din sakawai ru nga ong pi penon kam se ye kene kejabing penon kam ye kene kejabing ke jong pi ke jonga hakaba lada kata ke company lani kita ki company ki bawan sang ne po sor silong lani ki company na syaki wei pat ki jaka lani ki wei ki jela ki ba pila bantri online hang ta pikmi lenti kom nu kan ba pin im daki lak lani daki po hajar kata company ba ong lani ka company yu kata ka bala ban ai kam pi da kata ka system ka bahap ban sutat breu bat perung breu bat ba sutit tiar kata tiga marketing kan ka marketing de balai lah tapi mungkin kita company ru pila itu benjok na yaudu pila itu benjok na pok polis bejar na pok kendai lah na pok ki showroom balai pihak ban pensistem ila dia pat ka penut pisang tu bat penut ka por penut ka bor ka sor ka jongpi bat lah tapi krilenti pa kita company kila ban ai kamai pi da kila ka kistayau da kila ka sibnai da kila ka sisngi balai pim penon kami ka jebing jongpi ba balai pi dang hap don kam ban pak puli doktor engineer lawyer bat kum ta ter ya ki kun ki jonga ki jong pilih ben song token pihak puli kenang doktor engineer lawyer wat la kataru teng hak pedang dijing bom yo kam yo jam ki hap syong yeng plus nang ta la ki hap ban litring malu malaru ketulup ke barit baria te balai ngi hap ban sak sistem hadu kata la da pi ong ba kita ki company ki lak ban ai kamai pi da ki lak situ yo da ki lak si penai da ki lak si sngi hang ta ngi ben song tu bat ngi ben penon kam no e ke jabing ke jonga jong pi nang ni sekmat kwa ban kentup lang hang ni kalong kibabun ha ki rensan sosial media kom ka Facebook kam tame kibabun ki sim ka dur jonga bat jong pi bat kom ta bat kom ne ter bu e ka dur jongi message kam tam ki yale kom no ban bu e kini ki kan thei ki ba kam phabreu hadin ki tho ang to shelong tir ki ong ye ki babun ki breu kam tam kini ki innocent ki balong sisur sidur ki bon ki la dep ngop ki penbit da kumni kumtai ki ong pila ban buk nombar kumta kumni kan mau ngan suang pi om judon ka bakum kata pat ka jing tho tim ayu kata ka ba hab ban predict lupa ye pi bat yanga ngati ngam ju tho tim tamangan suang pi tang kata ki tu ki bat ju tho ru wat jungep akum kan ni ka benta namar ba yo pi babe kala om judon kum kata la ta pi yo i ya ki tu ki breu ki ba snafik account shime ka dur jongno nang ni nepok ka rikasi jongi snap Facebook but one ad friend ya pi one text ya pi pila dai ban su blog ba yeki lan ban su tim ba yeki te kan ni ngan dai ban so tu sai kom ki produk ki prasnam khnang ba pinum ngat su nang ni sekmat nol beli wat manga ngam dai so ba kelut ya kita ki jing komplain te khnang ba kan ni ke jing ai jingmut jonga kam dai tang yanu ri kan dai ya barok khot ki tu ki bompat so tu let's say don ki basotu don ki bom sotu tenri ki lada pisno tu ila deru share kan ni pensapriang lagi ni ke jing hikai la ni ke jing batai ke jonga khnang ba ki nom ngop su nang ni sekmat kom juru ngan kwa ban pensayang ni ya gitu ki ba ong ban yo lun na ki company ba pero ki poi ki message pi bat kum ni kom tai nda pila klik la pila ai submit ki details ki jong pi hadin cikentar kenta ki la dawa ke lai pi ki ai pi la hejar ki dawa ke lai pi spoja la pim siu ki ong pi ban sna da ki ne ki dur kum ne kum tai pi hada ban pensapriang hi kontak nomor jong pi nomor ki la dei lupa ki hakas te kum nu pin la ban sak pengup hukum kini papin sak kala long kenya hukum kini
phi là da phi kan du kom gitu phi la dei ban su dem bet direct masuk poi ke message dan la da phi kila da ai pi sai phi la jaru ba pin siu bi bang ki wat ju siu su block bet gitu ki nomor block bet kran he bet ya gitu ki ba one message phi one inbox phi don jing pair don jing kata em wat num read men sim bat wat num tin ut namar balai yo phi kala pen ban kita hilang kenya jong ki no sim kebu de sashi sien na shopan pen ku de ke video kat tu nila mat ya sibun kijing sak pen ngop kijing sak yalam bakla lagi de kun samla ki long kebi ki long paru ngimla ban len ne kata te ai ba kane kajing hikai la ne kane kajing share ke jonga ya kane ke balong ke jing sisa kan sapriang hang ne po ke bring nyau trap bat bagi kun ki ti jonga bat jongpi ki parlok jonga bat jongpi ki hinman ki para ki jonga jongpi ki marjan ying marjan pa jonga bat jongpi ki num ngop suk nang ni sakmat ka jing bit ayu ka bakum kata ka ba ngimla ban pen sautu bat pen ya per ya ka kam thok kam syukur bat ya ka kam ka basisa te kublai sibun nang ni sakmat ngangat scam ba pinum misu kom gini komplain lane pinum ngop su ha kom gini ki shrip jogi no sim kabu kublai sibun ngin sa kedupat angwe po